ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia. Ka Shong ha ka Jinglong scam, bat Jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban san ya ka Lintia jongpi, ka La ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Uwe Nongbud jong ke Trok ula du no ila ka jong jing im hadi maka Trok ket Clinker kepada new number WB kandai iwe perasan ar kandai Thung Baji Riat anda poi hak uwe ka Shangbangla kepada ke jaka kepada jia kha ke jing jia accident kum ke jing tip layo lum layo thu bakani kala jia hak ar pratrik unai wing ara ja ar pulai hak pol kum ba shi phauduna ai min min Halo gani ke jingja kat tu kat ningut ki break baju di so hajan gani ke jaka kila lai thau na ke jingja bas ngausi namar ba kila lit phai no shila yeng hadim belakang ya kedukan hak ba kani ke Trok shua ban hap syariat klarat na phang ki kat tu kat ni teli ki dukan ki badan harut ke Surok ba National Highway 6 ki pulit jong kri boy tang shio jing tip halo kan nge kila lit mar ban pinkit no ya uba min saw shi civil hospital Nongpo ban yo ka jing sumar kat bai ka met jong ubla Khlad no la yo ban sei hak step jong ka khandai trik unai wing ara ja ar phulai bala pinkit no sha civil hospital na ka benta ban le ya ka postmortem bar ka jing to ket halo ka ni ka jing ja kadang ya chakman